Ka jingdon ka video kaba pyni ha ki lad pathai khubor ïa ka jingai khublei u Bah Marbiang Nongsiej ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hadien ba la ïoh ïa ka mining lease ha u snem 2021 ka dei ka daw ba ka Voice of the People Party ka la bujli noh ïa u Bah Marbiang da u Dr. Jirisman Ïawphniaw ban long u kyrtong ka party ha ka election MDC na Nongstoiñ sha ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban long ha u Rymphang 2025. Ïa kane la kren pynshai da u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ka jingïalang ai jingpynshai kaba la long ha Ïew Nongstoiñ ha ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2025 ha kaba la sakhi ruh da ki spah ngut ki paidbah. U Bah Ardent u la ong ba ka jingsaphriang kane ka video ka la pynlong ïa ka party ban pynkylla noh ïa ka rai namar ka jingtieng ïoh kan don kano kano ka jingktah ïa ka party hadien ha vote namar ba u la don bynta ha ka kam ban khaïi dewïong. Ka rai ban pynduh tiket ïa u Bah Marbiang ka la wanrah ka jingkren ba ka party ka la leh donbor ha ki khyndiat sngi bad ki taïew ba la dep bad ba u Bah Ardent u la buh ïa kane ka sngi ban pynshai balei la weng ïa u Bah Marbiang bad bujli da u Dr. Jirisman. Kata ka jingïakren sharum shaneng ba u Bah Marbiang u ïadon bynta ha kita ki kam khaïi dewïong lane ha kita ki high level. Ngi la pynsngap, ngi la ïohsngew ïa kata, ngi la ïohsngew, ngi la ïohsngew ïa kata. Hynrei une u samla pat u Bah Marbiang uba wan ban ïakynduh ïa ngi u pynpaw ba em, nga don ka jingthrang shisha, ngam wan tang ban ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election. Te ngi kum ki nongïalam jong ka party sngap bha, namar sha don bha kiba kynnoh ïa ngi ba ngi dei ka party kaba sngew hok tam, sngew khuid tam. O don kiba la ai ka khubor ba balei uta u Bah Marbiang u sniew eh haduh katno, ym long seh ban ïa map haba don ki jingbakla ha ki por kiba mynshuwa. Sngap bha ko ki paidbah ïeit, shuwa ba phin leh shi ïing. Ka la don kata ka jingïakren hapoh jong ngi bad ngi ong kumno. Hooid la don kiba pynsngew, wat kiba ïa don na syndah bad ngi hangne hapoh Nongstoiñ ki la thut ba ngi la rai ïa u Bah Marbiang. Hynrei balei ngi rai nyngkong ïa u Bah Marbiang? Ngi rai namar ngi ong ka don kata ka jingïakren, hooid ka don kata ka jingkynnoh. Te hynrei kam lah long ba ngin shu ngeit ïa ka jingkynnoh lane ka jingpynsngew jong ki briew. Ngi peit ïa une u briew ïa mynta, ngi sngew ban ailad ïa u kumba ka ktien ka ong, ka ktien phareng ka ong kumno, give him a benefit of doubt. To ngin ailad ïa u ba un long u candidate, ngin ailad ïa u kumno u long ynda u la ïatrei bad ngi ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingjynsur mynsiem jong ngi ba ngi kwah ban ailad wat hapdeng kita ki jingsngew khohñioh, hapdeng kita ki jingkynnoh. Hynrei kaei kaba jia ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia hadien ba ngi la rai ban ai tiket, kylluid ka la mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video kaba la sdang ban saphriang ha ki social media. Bad kata ka dei ka news jong ka Batesi TV ha kaba u Bah Marbiang rem bad uwei u paralok jong u lehse ngam da tip bha, ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease, mining lease ha kata ka por. Bad kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ani kumno ngim tip. Namar ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban ong de ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh kane ka la dei ka script, ka script kaba kiba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa i Ardent haba da jem jai. Te namar kata ka daw kaei kaba ngi leh, ngim dei ki briew khlem akor, ngim dei ki briew khlem rai. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap script ïa ngi kum ka party lada ngi bakla. Da kane ka video kin sa shna video sa da kumwei kumba phi ju i mynta ha ki social media kumno ki shna video. Haba u bah uei u Deputy Chief Minister u kren ha Mawlai ba ngi ngi pynbieit ïa ki paidbah, Man la ka 5 snem bad ki paidbah ruh ki bieit, o kumno ki shna video ïa kito ki jingkren, bad ki la pynap ruh ban shna video. Namar na kane kajuh ka rynsan nga ju kren shaphang kata ka jingkam jong ka sorkar jylla ba ngi la plie ïa ka kam khaïi dewïong. Nga ju buh ïa ka jingkylli, nga ju ong ïa ki paidbah, hato kata ka sorkar jylla kaba la kam trai ba ka la dep plie ïa ka kam khaïi dewïong, don tang san ngut hynriew ngut mo kita ki nongkhaïi dewïong? Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.